U MDC ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar, hynne ka sngi ka 4 tarik u Naitung u la kyntu ïa ka sorkar ban pynurlong noh ïa ka jingdawa jong ki nonghikai. Na ka liang u Bah Charles u la ong ba mynta ka sngi ka kynhun myntri kan shong ïa ka jingïalang bad u don jingkyrmen ba kan ïakren ïa kane ka jingeh khnang ba ki nonghikai kin ïoh ban leit noh sha la ki ïing ki sem. U la ong ruh ba lada ka sorkar kam pynurlong ïa ka jingdawa ka jong ki nonghikai, na ka liang ka jong u u la shim ïa ka rai ban wan shong lang noh bad ki ban dawa ïa ka hok jong kine ki nonghikai. Ka liang ka jong nga, nga la ïohi kane ka jingjia bad kine ki sngi ba dep ngam lah ban wan, ngi don kiwei pat ki jingkyrkhu ki jingjia ki ïing ki sem. Te mynta ka sngi da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia nga wan hangne ban peit ban wan jngoh ïa ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi, jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te kawei na ki nongmihkhmat barit eh ba mihkhmat sha ka District Council. Nga lah ban ong ba nga da lade hi ngam don bynta ei ei ka government ba ngi dei hapoh ka District Council. Hynrei ka jingwan jong nga mynta ka sngi hangne ka don ka jingsngew hapoh ka mynsiem jong nga kaba ngam lah ban shu shong ban shu peit tang ki social media. Hynrei nga wan hangne da ka mynsiem jong ka jingïeit khlem kano kano ka jingthmu bad nga wan hangne ban wan ban pynpaw ïa ka jingsupport ka jong nga ïa kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi kiba la shong bun sngi hangne, kiba kat haduh mynta ka sngi, haduh kane ka khyllipmat kaba nga kren, ngim pat ïoh kano kano ka positive response na ka liang jong ka government. Te na ka liang ka jong nga, por nga wan ban ai mynsiem ïa kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh, na ka liang ka jong nga, nga buh ka jingkyrpad sha ka government, sha ka cabinet kiba baroh kawei kiba ki shong mynta ka por 1 baje, nga ïoh jingtip ba nga buh ka jingkyrpad ba ka government ka dei ban ai noh ïa ka rai ka ban pynhun ïa kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi bad ba mynta ka sngi hi, ha kane ka janmiet, mynta ka sngi janmiet, ki ïoh ban leit phai noh sha ki ïing ki sem ki jong ki, ha kaba ki la ïehnoh ïa ki khun ki kti kiba ha ïing ha sem kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki ban shong hangne ban dawa ïa ka hok ka jong ki. Te na ka liang ka jong nga, nga la shim ruh kawei ka rai, ngan ïathuh ïa phi ba lada jia ba mynta ka sngi na ka liang jong ka cabinet kam lah ban ai ïa ka rai kaba pynhun ïa ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi, ngi la rai ba lashai ka sngi nga ruh ngan ïadon lang, naduh lashai ka sngi nga ruh ngan ïadon lang ban shong hangne ban pyni ïa ka support ka jong nga na ka bynta kine ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi. Te nga kyrmen ba na ka liang jong ka sorkar ka don ki khmat bad ka ïohsngew ki shkor bad kan pynsngew, kan pynsngap na ka bynta ki nonghikai kiba ïeit ki jong ngi. Te sa kawei kaba nga kwah ban ong hangne kum u nongïalam, ka don ka jingsngewdiaw ka mynsiem ba haba ngi phai sha ki liang baroh, ngi ïohi kane ka sorkar ka jong ngi ka pynbor beit ïa ngi ba ngin mih sha surok. Ngi phai ha baroh ki liang, ki jingeh kiba ngi kynduh ka state ka jong ngi. Ym dei tang ba ka pynbor ba ngin mih sha madan, hynrei ka pynbor ruh ïa ngi wat ban leit sha court, ban leit sha ka aiñ ruh.